bangit beid nadu ki pastor ki evangelist ki longkmi ki longkpa ki heb barit ki parlok bat kham tam ki samla jong kabalang na ka jing iseng samla yu department balang ublay mekliaut asam ni ai khublay yu sunday phi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong utrai jisu ka yu sunday menta usnem kan long ha ka arpusan tarik u agas ar hajar arpusau bat kandai ka yu sunday ka balai pu ar ya ka balayo ban sedang nadu usnem khat khandai spa khandai pu ar ka thiem lani ka phang pedeng jong kani ka yu sunday ka bamenta usnem kalong to ngin sumar bha ya la de ha ki sngi ki bakhadu ya ka bala pensyong nong rim na ka shithi ka jong upol ka baar sha u timothy kalnong ka balai bat ka dakhot ka banang kong ka sop thiem ka banang kong kalong na ka jing sarong bat ka sop thiem ka baar da ka jing im ka ba pen sngaw bha ya ublei ngi pen pauru ka jing sngongu ya ki ar phun riu tali ki jing yeseng samla district ki pra phun riu tali ki jing yeseng samla circle bat ki news pa tam ki balang shnong lahasor ni hanong kendong ki bala kershan borba ya ka jing yeseng samla lengba ki jing duai ki jongpi lengba ki jing ai jingmut bat da ka bayano senyang syakakam ka jong utrai ki bang layo ban pediang na phi ha ki ni kisnem ki bala lekno bat ni kerpat ru ye phi wa phinnang yai kan mau ya ka jing yeseng samla ha ki jing duai tu utrai jisu unang kerkhu ye phi baro ki ban sayo ban e shim benta ha ki program ki pair bat ka basam ki ktin ka jong utrai ha ka ni ka yut sunday bat ngingei ba utrai un yo ban penim ya shibun ki mensim ki bakodon bat ban yalam ki sekejat jong ka dingpna lengba jong phi tu utrai jisu yo ban kerkhu na ka benta ka burong ka jong u amen Sharai, tungin na sharai